Ko himen ko para bat pigi kinabayid baro ha utray Jesus Khrist. Kijimpule mindakasngi kiwanra hakamadjangi Shapanga jingale kaba ngideben yale hakane ka jingim kaba minda. Shisin bangi long Kristan ngidon ka jingale benyale mankasngi. Kito kibam tre benyale yakane ka jingale kinum long kibaseizo hakamat utray. Kibaseizo hakamat utray kilong kiba khloy benyale ya katmabha hakane ka prate persha ya ka jingsuniu. Lada de ki kinna neki samla neki longupa neki riniam neki lindo ngidon kam benyale ya kane ka tma ya ka klip mat ngi sange benyale ya ka tma persha ya ka jingsuniu jangane ka prate ngi sange ballong ki kun jongobale ni yu ibon ki Briew saudong jangi hakamat ki jinge barit baria ki kwa ban pet yap pet im ki kwa ban light im na kamat utray bon ki kinna bon ki samla hakane ka juk kabam minda ki wad ya ka lindi kabasuk ladadon ke jinge kindiyat hakamat jangi kabayade bad ka jingim Kristan Kistang ban kinran din. Kane ka jinglong ngila ban yo iru wat ha kilonggomi longgopa. Baro mangi ngiduay kotray perlait yangi na ka jinge. Perlait yangi na ka jingbang. Perlait yangi na ka jingjinjar. Ladang is no badon ka jingjinjar ban im ya ka jingim Kristan ki khloy ban ino din kinsa din barabor ngila ban yo ibon ki kinna ngila ban yo ibon ki kon samla haba ki yakendo jinge kindiya ki kwa ban pet jingai na ujisu ngila ban yo ibon ki longopa kibastang haka jingoi kistang da ka jingba Henry hapadang lindi part kinsakut haga jingsuniu. Ngiyos ngo haka shiti jongo Paulus bakosya ki Rom bangi hamen kerlalong ka jingkinia bayim man kasni. Ka jingkot jongo try yangi iway kalong bangin kerlalong ka jingkinia bayim. Yaka kelip mat ni sange banlong ka jingkinia bayim. Ngimdeshu kukon jongo blay. Ngideben aiti ya ka jingmo jimbar ka jongi. Ngideben aiti ya ka med jongi. Ngideben aiti ya ka do jongi. Ngideben aiti ya ka jingang nur jongi baro sya utray. Kenamba ngin kerlalong ki jingkinia baim. Manobala kerlalong ka jingkinia baim hakamadu nagabinda jongi. Ujisu ukerlalong ka jingkinia baim. Ujisu ukerlalong ka jingkinia baim nakabinda jongi. Bad ukendu yang imenda tolong ka jingkinia baim ha ka jingim ka jompi. Henry ngilaban yo i. War habang iwan mas ni duay nakabinda ayu. Ni duay perlait yang ikotray na jingjinja. Perlait yang ikot Yesu na jingsitom. Duna ba ki Briew ki duay pelong iyanga ba khloy ban im kat kum gamon jame. Duna ba ki Briew ki ba duay la dade ki kinane samlane ki ba rambaru ni duay. Pinyait yanga ha ka lindi ka basuk. Henry Jesu ong ha ka gospel mindakasni. Lada pikwa balong Kristan sisya pideben len yalade. Pideben ba yala ka dembana but pideben bol.
Henry born apeng jongi ngim streshu ban len yalade. Ngibe ya ke jingkwa jongi. Pe te ke kina. Born apeng jombi pe be ya ke jingkwa jonga do jombi. Ke jingkwa jongi kemat jongi. Jimbrai jongi kemat jombi. Jimbrai jonga do jombi. Bad ke jimmut kabayar jombi. Kabapelong ya pi ban wat ya kie ke baro papens ngobai ya pi. Hang ni uji suang. Kaba ula sneng, ula maham, ula kendu ia wo Petrus. Ko Petrus pilong soitan. Namar pim sotu ka ka jingmod jang ka jingkinia bay im. Pimbat sotu ka ka jingmod jang ka jingim Kristan. Wan hadi in bapi sa lais nem badna pimbat sotu mo Petrus minda ngirong ilong Kristan. Hakamat ki jingge kabarit baria jongi ngi khloi ban khangla dia ki ve ngidang im hakene ke juk kaba menda ngiyoi uksuit bapong Patlun ngiyakendo uksuit bapong Jainsem ngiyoi uksuit ubapong prok ngiyoi ya uksuit ubapong tai ngiyakendo uksuit ubayay tip-top. Kaneka long ka juk jong ksuid bayay tip-top. Ngilaban yoy ksuid man ka kelip mat ubawan ban tinju yangi da ka bapong iya ka Patlun jeans. Ngilaban yoy ya uksuid bapong t-shirt. Ngilaban yo iya uksuit bajorong snew. Ngilaban yo iya uksuit bata lipstick. Ngilaban ya kendo uksuit habun jait kiriam. Uksuit menda. Ulong bakam start. Uksuit menda utray shitam ban panyade dur bat ngi kibriu. Uksuit ulong ubashalak utray shitam ban panyade dur bat ki kuno balay. Bon ki kinna, bon ki samla, bon ki longo me longo pa, kingop hakakti jong kum kine jait ksuid. Uksuid ubak banang keren pareng. Uksuid ubanang ban keren kasi. Uksuid ubanang ban bam rengkat batni. Uksuid unang nadong syadong. Ba habang ipeit iau nginum sngutu bade uksuid. Uksuid ubale mille. Uksuid uba keren uba tok. Uksuid uba keren start pertai. Kaneka deka jinglong jong kaneka juk. Ngipay haka Bible, haka gospel minda kasni. Habau Jesu ang ukono beriu ude ben shashito. Ude ben shayap. Nang daun samipad hakasngi kabalay. Ukono beriu deben leisha Jerusalem. Badhakata kapor uksud ulawan riam. Hakit terban hakakeli. Hakit jain kabajrong. Badula ong. Ko Jesu. Pimdeben leisha Jerusalem. Pimdeben leisha Jerusalem. Nama yaka kelip mat bamen yukijat ha Jerusalem. Yaka kelip mat pistang ban ba yaka demana shawulum Calvary. Kadon ka jimma yanga. Kadon ka jimma yanga. But pimde ban leisha Jerusalem. Namar ngatip bale pikwa ban leisha Jerusalem. Ban pindu yaka borjonga. Te ulawan lupa. Ulawan lupa. Ban kang yaw Jesu nakaban yay sa Jerusalem. Nama
ke Jerusalem kalong ke jaka bama ya Ksuid. Jerusalem kalong ke jaka bama ya Ksuid ya shisin ujisu poi shi Jerusalem Ksuid utip unsa pendu shisindon ya ka borjong. Te Ksuid unwan barabor shua kapor. Ksuid unwan shua bapin poi shalenti. Badunong pilay shano. Ladapi kignapi ong ngalet mas ngalet jingyaseng ngalet duai rosary kin ong minta kasni annihilate la shai ngaru ngan sawan lang badpi minta kasni yang ngin leisha kalau minta kasni yang ngin leisha yo minta kasni yang ngin leisha dukan minta kasni yang ngin leite jimbam la shai ngaru ngan sawan lang badpi syai mane ya ki kon jang ka mau klam kilangop hakane ka bor Ksuid namar bale pi ongkom no haba Ksuid ong sis pide rikuid pi ko balong rikuid wadi ki kinna ki badon ka jingit kawe ke liang haba kiyoi kiwe ki le kambha kin ongkom no pite pi ko balong rikuid se pi ko balong rikuid bale pi le ba katne abshua minda kamde kapor balong rikuid minda kane kade kapor ban imsngau ba minda pimde ban stang duai lada pistam ban duai kumne minda nadu kapor bape dang kena kelong pin salong kam krau abshua la shine in stang duai la shine in late mas la shine in late plapop lada pinyo ya ke jingkwa ban plapop Ksuid unong kumno minta kasngi bun kampalat sa plapat man la ke binda jong ke jingim kum kini ki jai Ksuid ki pasiaw happy da ke jing start kabapis no de bat ke jingim jompi Ksuid un pasiaw ha ke rukam bapis no de bat ke jingim jompi Pindam snow per kindia toru. Haba u Petrus ula pasiaw ha ujisu shimla yo i Petrus habar ujisu ula yo i Ksuid hapo. Ujisu shimla yo i ya u Petrus habar Henry ula yo i ya Ksuid hapo. Bad ujisu ushisindon ulamaham Petrus pila ailad ya Ksuid minda. Shimla peni jingi dia u Petrus. Haba ulayoyi kumne ulayoyi ba ubammen ularung hapo jongu ujisu ong ladanga kren kumne hau Petrus unsngau kumno. Tong nganom kren kumne nganong ko Petrus. Pite pi keren ayu de ben keren kumne ngi haban leit hato Jisu laong kumne ya Petrus Jisu ong ko soitan ki Kristan ki ba seizo ki Kristan baroi ha ke jinget ki Kristan ba job kilong ki ba koloi ban ya soitan uba trekam haki parlog jungi. Ki Kristan ki ba seiso haka jingim jungi kilong ki banud banong ki parlog ya kane ka kandin ya kane ka jingle ya kane ka jingver ya kane ka jingkod ya kane ka jimpan shoy kawana Ksuid patno nanga Henry haka ne ka juk ka bamenda ngimdon ki kinna banud banong ki parlog pite ya kaba pile kalonga ba siniu kababa pinsange ne mino nanga omdon ki kinna banud banong Ksuid ubatarwa bun ki kam siniu happy sumutur arngut laingut ki konsyen rang ki yaid lang bad ki paralok uwe ulong ubadon ka jimlein bandi duma ne di kanja ne di
kaini, ne bam kaini, ne ki kam siniu. Arngut pat kilong ki balului, uwe pat ulong kam dakait, kam chalak, kam siniu jinglong. Haba uta uwe utarwa hapi, ya kum kini, duma ne cigarette ne kaini, ne kano ka kinja drug, hato pinod banong, Ksuid. Pimde ban terwa hanga ya kane. Pet. Kadnongot kinod ban ong namar ngipen hun ngimju pen hun Jisu ngipen hun ya Ksuid barabar. Namar ngim nod shu ban pensau su yaki paralog kibales new kadene kamde ngim nod shu ban pensau si yaki paralog ngila yo nangno ya kene ke jingkwa hapo jongi ban kran persya yaki paralog kalong ka basiniyu te ngahaban kongu bait yaki paralog wad habanga tip ya kene ke jinglong ya kene ke jingkran ya kene ke jingle kalong ka basiniyu henry Jisu uhikai kumno yangi war lada uppa baku ningkong jong ka balang lada ukran ya ka basiniyu un kran puk habu kane kade ka jinglong Jisu u Petrus hoy ni barang itip ulang uppa baku ningkong jong ka balang Henry haba ula kongo ya Ksuid ula shaya Ksuid ban rung habu Jisu la ang kosoitan shim la ang ko uppa baku pimda ban kran kumne hanga hato Jisu la ang kumne ni part niyong kumno ko kinabayid ko samlabayid ko longgo pa ki Kristan ki ba janay ki ba kuit ki long ki ba nod banong persya ya kino ki jingsiniyo ki Kristan ki ba janay ki ba kuit ki long ki bam ting ban kran ya ka jingshisha hakamat prime minister Henry minda ki Kristan jongene ka juk kilong ke bating bij khadu kata bat kila shimno ya ka jinglong Ksuid ban ya pens ba namar ba u paralog jonga wala tarwa biri cigarette ngan shim uwe namar ladang ngam shim uwe un sosi daniam day Habaki paralo kiyong ya ngin penbab kelas ngin late ya kendo samla piru pibut pinumong ya ki parakina omlong syukum ne ban pensngo ba ya kiwe pin ya late lang baduk Ksuid kane kade ke jimut jonga gospel minda kasngi ki Kristan ki balen ya lade ki Kristan ki ba ya kadem bana ki Kristan ki budu Khrist ki long ki baseiso minda pet buon ki kinashin rang ki shonghang ni buon ki kinakindai ki shonghang ni kat nongut na preng jompi pi pen hon but pen snaba e ki paralok wat haba pitip kidang le e ki kamsiniyu wat lada pitip haba ki kran e ki basiniyu pin tapti ya ki jingsiniyu buon ki kinna kilom ki batapti ya ka jingsiniyu ki dona ba ki kinna dona ba ki samla ki batapti na ka benda ka jimba lada pi sange ban tapti na ka benda ka jimba pela jot lupa ha ka jingem champi buon ki kon minda kila ram lupa namar pi klein ban tapti ya ka jingsiniyu pimdon bor ban yang halaki jongki kejat Pimdon Budlum shu buon gi kinna jongkene ke juk kimdon Budlum Jisu kimdon Budlum Jisu ki Kristan minda ki don kam Budlum Jisu henre bon na preng jompe pe don Budlum Ksuid tat hadu ba pindup yo Budlum Jisu pinum la ban kot ya la de Kristan kat nongut na padang jombe ba syong hang ne ki bas ngap yanga pedon Budlum Khrist Budlum ka ba mudayu bannam ban yang hala ki jonggi kejat halor ka nongrim jong ka jinge
halor kanong rim jong ka jingay. Buon na preng jom PP1 mas, omde na marba pe don jingay. Buon na preng jom PP1 mas, ban pendap ya karukam, omde na marba pe don Budlum Khrist. Lada pe don Budlum Khrist, pin kallalong Kristan ba shirhem. Bapin yale persya, ya ka Jainsem yu ka ba buon jay. Kadnungot na preng jom pe don Budlum Khrist. Buon na preng jom pilong Ksuid ba Phong Jain. Pilong Ksuid ba Phong Jainsem. Pilong Ksuid ba Tap Shawl. Pilong Ksuid ba Phong Patlun. Ba jeans Henry Khlem Budlum Khrist. Kabalang ka don kam. Yaki Kristan ba don Budlum Khrist. Bam kerna kli persya yaka jimba yaka jingshisha. Minda buon na preng jongi ngi kongu kli hakamat ki jingseniu. Buon gi kinakinte ki kongu kli habat terwa yaka jings ngaba jonga pertei. Buon gi kinakinte ki ang persyang shisin arsin ban lepop. Persyang shisin arsin ban lepop. Bad ya kita ki pop kabakile ki buri pinban. Bad ki pediang yaw Jisu ha ka jimpin rem. Buon ki konchen rangro ki leka ju na marpim don Budlum. Soto ne kalam soto. Soto ne kalam soto. Kane ka de ka jinglong Kristan minta. Nagada ka daw kabalang kam seiso. Nagada ka daw om don jingkala eye hangi ki kinaro. Nagada ka daw ngilong ka ju shi ka ju. Kristan Khlem Budlum. Ujisu ula wansha ka nega parte badula peni ya ka Budlum baskem jongu. Pimde ben perkat jingyalong parlo ka bamod pensngebal enter yaki. Jingyalong parlok bad omde pensngebal enter. Ladau parlok jompi ne ka parlok jompi ka ang yang inle yakane haba pitip kane kalanga basniu. Ong sange pilaban leit cekamat henre ngate nganum don trenggat batpi namar kane kalonga basini. Kat nongud na preng jompe pilaban nong haki paralokum ne. Lada baro ki parlo ki ino kabashibun banyang halaka jangka Budlum. Kaprip lagi kemajumi. Duwai halaka mensia. Puson yalade kat no sin pigi kon Kristan pela im Khlem Budlum. Kat no sin pigi kon Kristan pela kongu yauk Ksuid bapong itinan bawan krok yepi bawan penshoy yepi yaka jing di baper yaka jing lombas seniyu yaka jimpap yaka mas yaka jing yaseng yaka sakrament bat ke jingim Ksuid Jisu karko kardo yangi bon sin ngim shim la don gabor ban be ya ubamen be ya Ksuid pawan ban penshoy yangi bon sin ngilam mane ya Ksuid ben yame map yangi pen Ksuid yangi pen kantang yangi bangin long kikina bangin long ki samla bangin long ge long me long pa badon ka Budlum Khrist haga jingim jongi enyero ya utrai Jesus Khrist